shilynter jingim jong nga, ba ngan ïoh im katkum ka jubab kaba la khlei, ba ngan long u jong me, me U Blei jong nga. Haba nga don ryngkat bad me nga suk nga kmen, bad ngi la lah ban leh bun ba ki kam ki jam. Katno ka sngewtynnat, katno dang kaba bha, haba U Blei u lah ban long kynrad ïa nga. Ri ri ïa nga ha lyngkot jong me, ba ngan sngewsih baroh shilynter jingim jong nga, ba ngan ïoh im katkum. Kiba sngewshoh mynsiem. Te kumta la kyrpad ïa phi baroh, ha kaba ma phi phin mih na kane ka shnong ka thaw da ka jingkyrkhu kyrdoh jong une U Blei jong ngi, uba shong uba sah, uba im ha ka dur ba phylla jong u. Ko sakramen ko Trai. Ïa jing Ngi ud ïa la ki jingsngewdiaw ha me, ha me ngi ïoh jingsuk, ha me ngi ïoh jingsuk. Me dei ka jingtip jong ka pyrthei. Wat la jong me ïai pynkhlaiñ. Ka bor na me Kynrei, tyngshaiñ ha ngi, tyngshaiñ ha ngi ko Blei ba sngewbha ki jingmathala, ki jingthala pyrthei kynduh. Ka jingtyngshaiñ. Ka jingtyngshaiñ. Ka jingshisha. Yn ïaroh bad pyndon burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long kumjuh, mynta ka por, ka por junom la junom. Amen. Ngan ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long kumjuh, mynta, ka por ka por, junom la junom. Ngan ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Me long U Blei jong ka jingïeit. Me long U Blei jong ka jingkyrmen. Me long ka tyllong jong ka jingim ka jong ngi. Me la pynrit ïa lade. Me la shim ïa lade ka jinglong briew ka jong ngi. Me la shim, me la pynrit ïa lade ha ka dur jong une u kpu balieh. Ba don ha khmat jong ngi, ba don hapdeng jong ngi. Wat la me long U Blei, hynrei me la pynrit ïa lade. Ko Jisu, to ïarap ïa ngi khamtam eh ha kane ka nohphai sngi ba ngin lah ban ïakren bad me. Ngin lah ban ïohi ïa me markhmat. Jisu, me la don hapdeng jong ngi, me khot, me wer ïa ngi ban wan, ban ïaroh ïa me, ban mane ïa me, ban pyndon burom ïa me ha ka jingim jong ngi man la ka sngi. To ïarap ïa ngi Jisu, khamtam eh ha kane ka por ba ngin lah ban ïeit ïa me, ba ngin lah ban Te kiba lah ban shong, ki sngewbha ban ïashong. Ka lynnong kaba 20, dkhot 21. Ba nga thung ïa u briew ban rwai ha U Trai, ban ïaroh ïa u da ki jingphong kiba khuid. To ainguh ïa U Trai, naba ka jingïeit sbun jong u ka ïaineh junom. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi ngi wan ban mane ïa U Blei, ngi wan ban ïaroh ïa u naduh ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi. Ka daw kaba nga im ka long ban mane ïa U Blei. Ka daw kaba ma ngi ngi im ka long ban ïaroh ïa U Blei. U Blei um kwah ïa kiei kiei, hynrei u kwah ïa ka dohnud ka jong nga bad ka jong phi. U kwah ïa ka dohnud jong nga bad jong phi ban ïaroh ïa u, ban mane ïa u. Khamtam eh da ki sur jong ka jingrwai jong ngi ngin mane ïa u. Kumba Augustine Bakhuid u ong, haba phi rwai, phi duwai ïa arsien. Te kane ka por kyrpad ïa ka choir ban ai ngi ka jingrwai ban mane ïa U Blei, ban ïaroh ïa U Blei naduh ka mynsiem ka dohnud ka jong ngi. Katba ngi dang rwai kine ki jingrwai, wat ki choir kin ïalam ïa ngi, ngin puson ha lade bad ngin duwai khamtam eh ba U Blei un ktah ïa ka dohnud ka jong ngi, ba U Blei un ktah ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, ba ma ngi ngin lah ban pdiang ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Shim ka nambar jingrwai 525. 525. Haba ngi peit ïa me ko Kynrad, ngi ïohi ïa ka jingtyngshaiñ ka jong me, ka jingtyngshaiñ ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, ka jingtyngshaiñ ha ka jingim ka jong ngi, ka tyngshaiñ ha khamtam eh ha ka dohnud ka jong ngi. Haba ngi peit ïa me ko Kynrad, ngi ïohi, ngim ïohi kiei kiei baroh, hynrei ngi ïohi ka jingïeit ka jong me. Namar ba me ko Kynrad me long ka jingshai ka jong ngi, ka jingshai kaba ma ngi ngi la ïoh pdiang ha ka jingim ka jong ngi. Haba ngi peit ïa me ko Kynrad, haba ngi shem jingsngewsih jingsngewjynjar ha ka jingim ka jong ngi, haba ngi peit sha me ko Kynrad, ngi ïohi ïa ka jingkmen, ngi ïohi ïa ka jingkyrmen. Namar me long ka jingim ka jong ngi, me long ka jingïeit ka jong ngi, me long ka jingkyrmen ka jong ngi. Kynrad, haba ngi peit baroh, baroh kine ki long ki syrngiew jong ka jingïeit ka jong me ko Kynrad. Mem kwah ba ka jingdum kan kah luh, mem kwah ka jingdum kan tap ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Mem kwah ïa ka jingdum kan kah lad ïa ka jingim ka jong ngi, hynrei me la kwah ïa ngi ba ngin mane ïa me, ban ïaroh ïa me ko Jisu. Me kwah ïa ngi ba ngin pyndon burom ïa me, ba ngin khot kyrpad ïa me ko Kynrad man la ka por ha ka jingim ka jong ngi, ba ngin ïaroh ïa me. Namar me la thaw ïa ngi ba ngin im ban mane ïa me ko Kynrad. Ba ïarap ïa ngi Jisu khamtam eh ba ngin don kata ka mynsiem ban ïa mane ïa me naduh ka mynsiem ka dohnud ka jong ngi ko Kynrad. Ka daw ba nga im ka long ban mane ïa me, ba ngin bret lut ïa ki jingkhuslai ka jong ka jingim ka jong ngi, ki jingeh, ki jingjynjar kiba ma ngi ngi kynduh. Hynrei ka daw ka long ba ngin mane, ngin klet ïa ki spah ka phew jong ngi, ngin klet ïa ki ïing ki sem ki jong ngi, ngin klet ïa ki jingdon jingem jong ngi, ïa ki jingpang ki jingshitom ki jong ngi. Hynrei ba ngi peit sha me ko Kynrad ngi ïohi ïa ka jingshai. Haba ngi peit sha me ko Kynrad ngi ïohi ïa ka jingkyrmen. Haba ngi peit sha me ko Kynrad ngi ïoh ka jingkyrkhu ka jingim ka jong ngi. Kynrad, haba ngi phai sha me, me Kynrad la thaw ïa ngi ban ïaroh ïa me. Kumba ki angel ki rwai ïaroh ïa me. Ki rwai khunsangeh ban pynbna ïa ka kyrteng bakhuid jong me, ban pynbna ïa ka burom ka jong me. Te kumta Kynrad, kumta ko Kmie ko Para, ngi wan ha khmat jong U Jisu ban bret ïa ka jingkhuslai jong ngi, ban bret ïa ka jingpang ka jingshitom jong ngi, ban bret ïa ka jingsngewsih jong ngi baroh. Khamtam ïa ka jingpang ka jingshitom kiba ma ngi ngi don ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Ka jingpang ka jingshitom kaba ma ngi ngi don ha ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi. Ka jingpang ka jingshitom kaba ma ngi ngi don ha ka met ka phad ka jong ngi ko Kynrad. To weng ko Kynrad, ko Kynrad, kine ki jingpang ka jingshitom baroh. Bad ai lad ba kine ki jingpang ka jingshitom kin shong kin sah ha ka met ka phad ka jong ngi ko Kynrad. Hynrei tang ma me ko Kynrad uba lah ban weng, ban kyndat noh ïa kine ki jingpang ka jingshitom kiba ma ngi ngi don ha ka met ka phad ka jong ngi, ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi ko Kynrad. Hynrei tang ma me ko Kynrad, kumba ka dohnud ka jong nga kan ïaroh ïa me. Kumba na kitab Jingthoh Kynmaw, ka lynnong kaba 48, dkhot ba 90 u ong, to shakri ïa U Trai da ka dohnud baroh bad ka jingmut ka kait jinglut. Naba U Trai u wad ïa ka dohnud bad baroh, bad uba tip ïa kano kano ka jingthmu bad ka jingpyrkhat ka jong ka. Bad pyrkhat, U Trai u la jied ïa phi ban trei ïa ka ïing kum ka jaka shong neh jong u. To long ba khlaiñ bad to sdang ban trei noh. Kata ka dei ka jingkhot ka jong nga, ka jong U Blei na ka bynta jong nga bad jong phi, ka long ban trei na ka bynta ka jong U Blei, ban tei ïa ka balang, ban tei ïa ka ïing, ka ïing balang ka sahlang, ban tei ïa ka balang ka jong phi, ban tei ïa ki ïing ki sem ki jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka dei ka aktiar kaba lah ban ïaleh pyrshah ïa u ksuid u khrei. Ka ktien ka jong U Blei ka dei ka ktien jong ka jingim. Ka ktien ka jong U Blei ka dei ka jingpynim na ka bynta ka jong ngi. Haba ma ngi ngi pule ka ktien ka jong U Blei, dei U Blei ba pule ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Dei ba U Blei ba pule ka jingim ka jong ngi. Ko hynmen ko para, ngin pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei. Ai ba ka ktien jong U Blei kan shong sah bad ngi. Ai ba ka ktien ka jong U Blei ka long ka jingim na ka bynta ka jong ngi. Ai ba ka ktien jong U Blei ka long ka jingkyrmen na ka bynta ka jong ngi. Ai ba ka ktien ka jong U Blei ka long ka jingsuk na ka bynta ka jong ngi. Ai ba ka ktien ka jong U Blei kumta me ba kan long ka stieh na ka bynta ka jong ngi ban ïada na u ksuid u khrei, ban ïada na u dusmon dusmon, ba ngin lait na kita ki jingsniew jong ka pyrthei baroh. Ai ba ka ktien ka jong U Blei kan ïalam lynti jong ngi. Kumba u Paulus u ong, to angnud ïa ki sap kiba kham khraw, ki sap jong ka jingïeit. Kata ka dei kaba kongsan tam na ka bynta jong nga bad jong phi ko hynmen ko para. Ngi kwah ban ïoh ka jingïeit. Ha ïing ha sem ngi donkam ka jingïeit. Ha ka imlang ka sahlang ngi donkam ïa ka jingïeit. Ha ki jingtrei jingktah jong ngi ngi donkam ïa ka jingïeit. Ngi dei ban wad barabor ïa kane ka sap jong ka jingïeit ha ka jingim ka jong ngi. Hato ngin buh jingkylli lade, hato ngi la ïeit ïa i mei bad i pa, ïa la ki jong ki khun ki kti, ki hynmen ki para? Hato ngi la ïeit naduh ka dohnud? Hato ngi la ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud? Hato ngi la ïeit ïa U Blei naduh ka jingim ka jong ngi? To ko hynmen ko para, kumba Paulus u ong ba ngin dei ban don ka sap jong ka jingïeit. Lada nga kren da ki ktien jong ki briew bad jong ki angel, hynrei ngam don ka jingïeit, nga long tang ka rnong ba sawa ne ka shakuriaw ba riew shaw shaw. Lada ngi kren, lada ngi ïalap shaphang ka jingïeit, lada ngim don ka jingïeit ïa U Blei, kan ym lah ban pynshisha ha ka jingim ka jong ngi. Kan ym lah ban pynmih ïa u soh jong ka jingïeit ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ngi shu long tang kita ki shakuriaw kiba shu riew shaw shaw. Namar ngim don ka jingïeit ïa U Blei. Ngi don ha khmat jong U Jisu, ba long U Blei jong ka jingïeit, ba khot ïa nga bad ïa phi. U Blei u ïeit ïa ngi haduh katta katta. Haba ngi pule na Gospel jong u Ïoannis 3:16, U Blei u la ïeit ïa ka pyrthei haduh katta katta. Na kata ka daw u la phah ïa u Khun ba marwei jong u sha kane ka pyrthei, ba jar kiba ngeit ha u kin sa ïoh ka jingim. Dei ma nga bad ma phi kiba la shah khot. Dei ma nga bad ma phi kita ki khun ba ïeit jong U Blei. Dei ma nga bad ma phi kita ki dei ki khun binong bishon kiba U Blei u la jied. Hato ngi lah ne em ban pynneh ïa kane ka jingïeit? Da kaba ngi nang puson ïa ka jingïeit ka jong U Blei, ngi kyrpad ïa ka choir kan ïalam ïa ngi ka jingrwai ba ngin puson khamtam eh shaphang ka jingïeit ka jong U Blei, ka jingïeit kaba U Blei u la ai ha ngi. U Blei halor ka diengphna u la sdien, u la shah ïap tad rong halor ka diengphna namar ka jingïeit 123. Na ka bynta ka jong 123. Kumba U Blei u la aiti ïa la u jong u Khun ban pyllait ïa ngi, ban pyllait im ïa ngi, ban siewspah ïa ngi. Te ngin puson ïa kane ka jingïeit ka jong U Blei da kane ka jingrwai. Jisu. Kaei keiñ kaba khraw ban ïa ka jingïeit jong me? Kaei keiñ kaba khraw tam ha kane ka pyrthei kaba lah ban ai jingtngen ïa ngi, kaba lah ban ai jingshngaiñ ïa ngi? Hynrei tang ka jingïeit ka jong me ko Kynrad kaba lah ban pynkmen, kaba lah ban don ryngkat bad ngi. Dei tang ka ktien ka jong me Jisu. Jisu. Katba ngin nang rwai kane ka jingrwai, ngin bret ïa ki jingkhuslai jong ngi, ngin bret ïa ki jingpang ki jingshitom, ngin bret ïa ki jingeh khamtam eh ïa ki ïing ki sem ki khun ki kti kane ka por. Ha kane ka khyllipmat ngi ong Jisu tang ban pyrkhat ïa me. Ym don da kiwei kiwei pat kiba nga kwah ban pyrkhat, hynrei ngan pyrkhat tang ïa me ko Jisu. Ai ba ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga kan poi sha me. Ai ba ka jingmut ka jingpyrkhat jong nga kan ïaroh ïa me. Ai ba ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga kan pyndonkam burom. Jisu tang ban pyrkhat ïa me. Ha ka jingim jong nga ka long ban pyrkhat ïa me ko Jisu. Namar me long Jisu ba khraw, Jisu jong ka jingim, me long U Blei. Ym don da kiwei pat ki lad ki lynti, ym don da kiwei pat ki jingbam kiba lah ban pynbang pynthiang ïa ka mynsiem ka dohnud ka jong ngi. Hynrei tang ka kyrteng ka jong U Jisu, kano ka thiang ka kyrteng jong me ko Jisu. Namar me long U Blei jong ngi, me long Jisu. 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 Tang ban pyrkhat ïa me Jisu. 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 Jisu, ka jingkynmaw ba thiang, ka jingdon jingem jong nga, ka jingbhabriew ka jong nga, ka jingsngai ka jong nga, ka jingkhoh jong nga, ka jinglyngkot ka jong nga. Kin ym lah ban pynkmen ïa nga. Hynrei dei tang ma me ko Kynrad uba lah ban ai ïa ka jingkmen jong ka jingim jong nga. Namar ma me me long ka jingthiang jong ka jingim jong nga. Dei tang ma me ba long ka jingkyrmen jong ka jingim jong nga. Bun sien nga kyllon, bun sien nga ur, bun sien nga hap, hynrei me me long ka jingkyrmen ka jong ka jingim. Me long ka jingshngaiñ. Ïa lang ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Ka jubab jong phi ka long, khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Na ka bynta ka jingkyrkhu ka jong me. Khamtam eh me la ai ngi ka met kaba koit kaba khia. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Na ka bynta ki jingkyrkhu ki jong me, me la ai ngi khamtam ka jingim. Me la bsa ïa ngi da la ka jong ka met bad ka snam ba kan long ka jingbam mynsiem. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Me la kyrkhu, me la ai i mei i pa kiba la pynheh pynsan ïa ngi, kiba la mih la sumar ïa ngi, kiba la hikai ïa ngi ban tip ïa ka akor ka burom, khamtam eh ban im tip briew jong U Blei. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu, khamtam eh na ka bynta ka jingdon ryngkat jong me bad ngi mynta ka sngi. Ngi la lah ban pyndep ïa ka kamram ka jong ngi. Kum ki kynhun kiba ngeit ngi la wan ban mane ïa me. Dei namar ka jingïeit ka jong me. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu, khamtam eh na ka bynta ki longïing ki longsem ki jong ngi, kiba ha ïing ha sem ki jong ngi, ki paralok ki parajor, kiba don mynta ka sngi, kiba la ai mynsiem ïa ngi, kiba la kyrshan ïa ngi. Khamtam eh kiba la duwai lang na ka bynta jong nga ban jop, ban long u lyngdoh jong U Blei. Pynpaw bad ka kane ong, Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Na ka bynta ki jingkyrkhu ba me la theh ha ka jingim ka jong ngi. Me la don ryngkat bad ngi, bun sien ngi la kyllon, bun sien ngi la hap, hynrei me, me don ryngkat bad ngi. Na ka bynta kane, khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Shitom ki jam ïaroh ïa U Trai, haba dum ne haba shai, ïaroh ïa U Trai, ha jingkren ne jingshitom, ïaroh. Ba U Trai un long kynrad bad ïa ngi um ju klet. Na U Trai ngim lah ban klet, ba u don lut ki lad. Ba U Trai un long kynrad bad ïa ngi um ju klet. Na U Trai ngim lah ban klet, ba u don lut ki lad. Sngew ïa U Trai ha jingkmen ne jingshitom. Sngew ïa U Trai haba dum ne haba shai. Sngew ïa U Trai ha jingkmen ne jingshitom. Sngew, sngew ïa U Trai. Ba U Trai un long kynrad bad ïa ngi um ju klet. Na U Trai ngim lah ban klet, ba u don lut ki lad. Ba u don lut, ba u don lut ki lad. Ïa ong lang, ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi pyndonburom ïa me ko Jisu. Ngi pyndonburom ïa me ko Jisu. Te ko hynmen ko para, ha kane ka por jar jar ha la ka jong ka mynsiem, ngi aiti ïa U Kynrad ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, ki jingdonkam jong ngi baroh. Hashwa ba ngin ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu jong U Blei, ngin phai sha U Blei khamtam eh ba ngin duwai kyrpang na ka bynta u kpa bakhuid jong ngi u Pope Leo, na bynta ki lyngdoh, ki riewniam, kynthei bad shynrang. Blei Trai Kynrad, to don ryngkat bad ki, dang pynlong lynti ïa ki, khnang ma ki kin ïaid barabor ha ka lynti kaba bha. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai ruh khamtam eh na ka bynta u Archbishop bad Bishop Synrop jong ngi. Blei Trai Kynrad, dang ai bor ai sor ïa ki, khnang ma ki ki dang lah ban ïalam ïa u paid jong me, ban ïaid barabor ha lynti jong ka jingshai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai ruh na ka bynta i Parish Priest jong ngi, Father Bernstein Marbaniang, ki Assistant Parish Priest jong ngi, Father Rimiki Nyanti, bad i Father Sherman Khongshei. Blei Trai Kynrad, dang don ryngkat bad ki, dang ai ki kata ka bor ka sor, khamtam ïa ka jingkoit jingkhiah, ba ma ki ki dang lah ban trei, ban pynphriang ïa ka khubor ka jong me. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai ruh na ka bynta ki sister, ki brother baroh kiba don mynta. Blei Trai Kynrad, dang pynlong lynti ïa ki ba kin ïaid barabor ha ka lynti jong ka jingshisha bad ka lynti jong ka hok. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki katekis jong ngi, ki rangbah balang, ki nongtrei balang jong ngi baroh. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba hiang ha sem ki jong ngi. Khamtam eh ha kane ka por nga duwai kyrpang na ka bynta i mei bad i pa, ki hynmen ki para, ki kynum ki kñi ki pyrsa jong nga baroh. Kumba ma ki ki la aiti ïa nga ha U Blei. Blei Trai Kynrad, nang theh sei ka jingkyrkhu jong me halor ka jong ki, ba kin ïoh barabor ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Duwai ruh na ka bynta kito ki nongleh bha jong nga kiba ju ïarap ïa nga, kiba ju kyrshan ïa nga naduh kaba dang rit, dang rit haduh kane ka por. Da ka jingkyrshan, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai ruh na ka bynta kito ki longïing ki longsem kiba la jot la pra, ki longïing ki longsem kiba la duh jingkyrmen. Khamtam eh na ka bynta ki khun samla jong ngi kiba la duh jingkyrmen namar ka jingbym ïoh ïa ki kam ki jam. Hynrei Blei Trai Kynrad, to pynlong lynti ïa ki khamtam eh ba kin trei shitom, kin ïaid minot. khnang ba ma ki kin ïoh ki kam ki jam ban pynbit pynbiang ïa ka jingdonkam ha ïing sem. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai ruh na ka bynta ki heprit baroh, Blei Trai Kynrad, to pynlong lynti ma me. Ai ba ma ki ki dang heh dang san na ka tip briew tip Blei. Ai ba ma ki ki dang heh dang san na ka akor ka burom. Khamtam eh ba kin lait na ka jingsniew jong kane ka pyrthei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Te ko hynmen ko para, jar jar ha la ka jong ka mynsiem, ngi aiti ïa U Blei ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi, ïa ka jingdonkam jong ngi baroh. Ngi aiti ïa U Kynrad ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, ka jingdonkam jong ngi baroh, da kaba ma ngi duwai ïa ka jingduwai kaba U Khrist u la hikai ïa ngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. Hynrei to pynlait ïa ngi na ba sniew. Amen. To ngin dem, ngin ïamane. 179. Kiba lah ban dem khohsiew ki lah ban dem kane ka por kaba ma ngi ngi mane ïa une U Blei uba im. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba hiang ha sem ki jong ngi. Khamtam ïa kane ka por nga duwai kyrpang na ka bynta i mei bad i pa, ki hynmen ki para, ki kynum ki kñi ki pyrsa jong nga baroh. Kumba ma ki ki la aiti ïa nga ha U Blei. Blei Trai Kynrad, nang theh sei ka jingkyrkhu jong me halor ka jong ki, ba kin ïoh barabor ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Duwai ruh na ka bynta kito ki nongleh bha jong nga kiba ju ïarap ïa nga, kiba ju kyrshan ïa nga naduh kaba dang rit, dang rit haduh kane ka por. Da ka jingkyrshan ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai ruh na ka bynta kito ki longïing ki longsem kiba la jot la pra, ki longïing ki longsem kiba la duh jingkyrmen. Khamtam eh na ka bynta ki khun samla jong ngi kiba la duh jingkyrmen namar ka jingbym ïoh ki kam ki jam. Hynrei Blei Trai Kynrad, to pynlong lynti ïa ki khamtam eh ba kin trei shitom, kin ïaid minot, khnang ba ma ki kin ïoh ki kam ki jam ban pynbit pynbiang ïa ka jingdonkam ha ïing ha sem. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai ruh na ka bynta ki heprit baroh, Blei Trai Kynrad, to pynlong lynti ma me. Ai ba ma ki ki dang heh dang san na ka tip briew tip Blei. Ai ba ma ki ki dang heh dang san na ka akor ka burom. Khamtam eh ba kin lait na ka jingsniew jong kane ka pyrthei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Te ko hynmen ko para, jar jar ha la ka jong ka mynsiem, ngi aiti ïa U Blei ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi, ïa ka jingdonkam jong ngi baroh. Ngi aiti ïa U Kynrad ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, ka jingdonkam jong ngi baroh, da kaba ma ngi duwai ïa ka jingduwai kaba U Khrist u la hikai ïa ngi. Ko Kpa Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. Hynrei to pynlait ïa ngi na ba sniew. Amen. To ngin dem ngin ïa mane. 179. Kiba lah ban dem khohsiew ki lah ban dem, ka dei ka por kaba ma ngi ngi mane ïa une U Blei uba im. Mynta ngin ïa ïeng baroh, ngin ïa ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu na U Blei namar ka kti jong u Lyngdoh Sohblei jong ngi. Ki choir kin sa ïalam ïa ngi ïa ka sur jingrwai. 533. Shim ka nambar jingrwai 533. Yn ïaroh bad sngewnguh man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Ka burom jong mynta ka por, ka por jong la junom. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Ba la long kumjuh mynta ka por, junom la junom. Amen. 533. Ba ngan sngewshaiñ baroh shi lynter jingim jong nga. Ba ngan ïoh im katkum ka jubab kaba la kwai jam. Ba ngan long u jong me, me U Blei jong nga. Ki jingtyrwa pyrthei ki la pynbang ïa nga. Tang ba ngan ïa me U Blei ba ïeit ïa nga. Ha kti jong me U Blei, ei ei u dang kyrduh. Me hi me la pynbiang, me ha kti jong me, ba ngan sngewshaiñ. baroh shi lynter jingim jong nga, ba ngan ïoh im katkum ka jubab kaba la khlei, ba ngan long u jong me, me U Blei jong nga. Haba nga don ryngkat bad me nga suk nga kmen, ba ngi la lah ban leh bun ba ki kam ki jam, katno ka sngewtynnat, katno ka babha, haba U Blei u la ban long Kynrad ïa nga. Ri, ri ïa nga ha lyngkot ti jong me, ba ngan sngewsih baroh shi lynter jingim jong nga, ba ngan ïoh im kum u jong me, me U Blei jong nga. Kaba khatduh nga tieng, nga tieng ban leh ei ei, ïoh sa shai na me, lada me don bad nga, ko Trai ngan sa bakla, shabar jong me ko Trai, ngan shu ïa shibun, wat ïa Trai ïa nga, ïoh ngan ha ki nongshun. Ri, ri ïa nga ha lyngkot ti jong me, ba ngan sngewsih baroh shi lynter jingim jong nga, ba ngan ïoh im katkum ka jubab kaba la khlei, ba ngan long u jong me, U Blei jong nga. Kine ki item em jingshad mo. Ka burom kan long ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Ka burom kan long ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Ko dohnud bakhuid tam jong Jisu, ko Maria nongïarap ki Khristan, ko John Mary Vianney bakhuid, ko Thomas bakhuid, ki angel ki riewkhuid baroh ha bneng, ha ka kyrteng jong U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. To ngin thap ki jam, ka la long kaba jop. Bathymmai jong kane ka sub district, kane ka balang shnong, kane ka parish. Te mynta ngan sa aiti noh ha ki nongpynïaid ïa ka program. Da kyrpad ïa phi baroh ki paid ki jong U Blei na jan bad na jngai. To ngin shah shitom ban ïashim bynta ha kane ka program kaba nyngkong, khnang ba kane ka sngi kan long shisha ka sngi kaba pura da ka jingkmen, da ka jingkynduh lang, da ka jingpynshngaiñ ka jong ngi ïa u Phadar bathymmai jong kane ka parish.